ka miet katba ki pulit ka Ri Bhoi ki dang pynlong ïa ka jingtalasi ïa ki kali kiba ïaid ba ïeng ha surok bah ha Ri Bhoi bad kiba la talasi ha Byrnihat, ka la jia ryngkat ruh ba ki la bat bad pynsangeh ïa ka kali ba shong u Dr. Ricky A.J. Syngkon, MP ka Lok Sabha, katba u dang wan phai na Delhi sha Shillong. Haba ka kali kaba u shong ka la shah bat bad shah pynsangeh ha ki pulit Ri Bhoi, u Dr. Ricky A.J. Syngkon u la hiar na kali bad ai khublei ki pulit ka Ri Bhoi namar ka jingïai shim khia jong ki ban talasi naphang ïa ki kali kiba ïaid ba ïeng ha surok bah NH 6 ha Ri Bhoi. Kata ka long na ka bynta ban shngaiñ ki nongleit nongwan bad khamtam eh ha ka por mynmiet mynïong. Ka rukom talasi kali ki pulit ka Ri Bhoi ka long ba ki kham shim khia ban talasi ïa kito kiba ñiah kali kiba la buaid, ki kali ba tah ïit ïong, kiba pyndait ïa ki lait ba kynsha, ban hikai ïa ki nongñiah kali ba ki dei ban ïaid na ka liang ka diang ha ka por ba ki ñiah kali, ban peit ïa ki kot ki sla kali lem bad kiwei kiwei. Haba ïadei bad katei ka jingtalasi kali da ki pulit ka Ri Bhoi, u Dr. Ricky A.J. Syngkon u la ai ka jingïaroh kaba khraw ha kaba ka jingshim khia ki pulit ka Ri Bhoi ka wanrah jingshngaiñ ïa ki nongleit nongwan ha surok bah. U la ong ruh ba ki pulit ha kiwei kiwei ki district kiba don ha ka jylla ki dei ban bud ïa ka nuksa jong ki pulit ka Ri Bhoi na ka bynta ban talasi ki kali ha ki por mynmiet, khnang ba kan ïada na shibun ki jingjia aksiden kiba ju wanrah ka jingsngewsih bad kiba ju jia ha kylleng ki bynta hapoh ka jylla, kiba jia tang namar ba ki nongñiah kali ki ñiah ïa ki kali hapdeng ka jingbuaid kiad. Nga ruh nga dang shu wan na Delhi. Nga ruh ki bat lang ïa nga ruh, ong kumba ki bat lut ki kali baroh hi. Bad nga sngew ban ai khublei ïa ka police department, kaba bat kat ïa ba don, bad ka dei ban long kumta. Kam compare la ki VIP ne non VIP ruh mo. Namar na ka bynta ka jingbha hi, namar kumba ngi ïa ki don kine ki sngi kiba teng teng ki pyndonkam bakla. Te sngew ban ai khublei ïa ka police department jong ka Ri Bhoi ba ki leh ïa kane ka kam kaba donkam eh kaba rta. Bad kaba long hi ka jingshngaiñ ïa ngi ki nongleit nongwan, namar khamtam ha kine ki khyndiat minit kaba nga ïeng hangne, don ki briew kiba la ïa buaid. Bad kum kito ki ñiah kali ka buh ka jingsaw ïa kiwei bad kiwei pat ruh. Te bad nga kyrmen skhem ba kane kan shu long tang ha kane ka district, hynrei kiwei kiwei ki district ruh kin ïa bud dien namar kane ka kam kaba bha. Bad na ka liang ka jong nga, nga sngew ban ong ba wat kiba ñiah kali ruh ba ngin long adkar ba ñiah kali. Ban hiar haba ñiah kali hadien ba ngin la dep bam hi namar ba kum ki jingjia ha kine ki sngi ba kaba ngi duh ei ki mynsiem kiba kordor kaba ktah ïa ki ïing ki sem jong kito ki se kiba shaniah ha kito kiba ban pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam ki sem. Te na ka liang ka jong nga da ka jingsngewkhia nga kyntu ïa kine kiba ñiah kali, la ka long kiba kali kamai ne kali shimet, ba ngin long kiba ñiah ka kali. Te phi sngew em ban kyntu shibun, phi sngew em ba baroh ki district ha Ri Bhoi, ki police kein ha jylla ba kin bud ïa nuksa jong ki Ri Bhoi? Baroh hi kata hi ba kiwei kiwei ki district hapoh ka jylla hi baroh kawei nga sngew ki dei ban bud nuksa ïa kaei kaba ka police department jong ka Ri Bhoi ki leh. Te ki kyrmen ba ki leh kine ki kam nga shem ruh, kumba ju ong, ki don ki kali kiba ban kheiñ ki ar, kito ruh ym dei ban map, nga i mynne wat ka kali pulit ruh nga ong ïa ki, peit, ong kum kitei ruh ki ban bat. Ba ki don kali pulit ruh kim leh tam. Te kaba nga i da ki khmat, te kito ruh ym dei ban teh lakam ïa kito. Ban ong kein ba kaei kaba ka pulit jong ka Ri Bhoi ka leh ka long ba kan pynkynmaw ïa ngi baroh ki nongshong shnong ha kane ka jylla bad ka ri India hi baroh kawei ba Ka aiñ hi ka dei na bynta baroh. Te kumta ngin ïa burom ïa ka aiñ. Bad ngin ai mynsiem ïa kine kiba peit ïa ka aiñ ba ka long beit na bynta ka jingkata. Ngin nang ban burom ïa ka aiñ.